KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Namar kajingnya ikuman jong ke sorkar ban pun urlong yiki mat jingdawa ke Federation of All School of Meghalaya Amnarem Circle kala penlong de kajing syong kelain mengor ke ba arsngi lenter kata ke arpu perabat ke arpu kendai terik ubnaya yong arajar arpu ar ha Amnarem West Gentia Hills District. Kene kajing syong kelain mengor kalong kum kedak ban kersyanya kajing penbenaya ki jong ke Central Executive Committee layat ho udkot jong ke seng uba Dominic Thapa. Kesorkar kaya yung tangkan ni kakenten ka boong ngidang examine la lies nem saus nem menta ka por ka layat ka examine kata kajing bisyar jong kesorkar hakabayadey bagajing jongi kam poisyo hakabakut kani kalong kay ka ba snosi nakaliang jongi kinong hikay baka sorkar kan ibeng yangi hadukat ne ngala don kam slem hakane ka movement jong ki nong hikay ngala itu ubon kinang hikay nga don ki contact number na ki jaka ba per jong ka Meghalaya na ki Garos na ki Khasi Hills West Khasi Hills na ki Jantia West Jantia Hills but lada nga share ngani ka video kan jurong palat ngan ay pikatukan ni kanuksa don uway unang hikay ubaday na Garo Hills uang yang nga lamba ka phone uang sir nga sungsi ha uway na ukon jong nga ubarid uyo pang kajing pang kaday hawhat but he don't come banle ya ka heart surgery but uang nga up ya ka enhancement lano ka sorkar kan ay ya kata ka tulap lano kan penkiw bangan yo man sumar yaw ni ukon jo nga ubadon ya ka heart problem but wapli lalais nem mentaw yay up but ukon jong unang long serious ha kading pang ka jong kalong paranong hikay bantip ikini ki story pitip kalong kabasngaw jaw umat hadu kata-kata sa uway par unang hikay uang kumne yang sir menta kaliyur kalajan mentau slap ula hap rusisin arsin kayeng kabathi amangi sir kabangisa amangi kayeng jongi kajau tengok ong balay pim repair uang ni hap hitin arban laiban ni hap le renovation hap hit kiding kisik sir menta 4 don pisa ngaap lano ka sorkar kan ay enhancement uang tip kan wan shua ka enhancement ne kan wan shua ka liyur ka ban penjau ya kata kayeng ban penjhe ya kita kinep kitung lupa yeng kalong ka AKA ka ba susi pila dangi tip ya kine ki AKA la dangi wan ha ka madan ha ka ground ha badon mangi kinong hikay la piwan la don mano ubayu ha ka juti jongi uba sngoto ya ka jing jengi balong kum mangi tang mo uun sngoto hadukat no ka jing pangnon hadukat no ka jing sitom hadukat no ka jing lang aman sem hadukat no ka jing do jing kermen ban long kum unong hikay adhok ngakuwa ba kani kasurkan poy siya kinong mi khamat jongi khamtam siya ke MDA government siya ka partai boro ko we siya ka Khasi Jantia boro ko we bakin tip ya ka jing jongi simet kalong hadukat no kum kayeng kasem hadukat no kata ka jing hi ka sorkar ni tip ki ay daw ba ka sorkar kamdon pisa ka haple renovation building ka haple kani ka haple katay ni manjur ka sorkar la ka don kam pisa kala syong kala taulanti kala increase ki tax 10% R% kala yo ya kajing temu jong ka kajing keli ngabu kalong lada mangi kum unang hikay kum kanong hikay niyo itay khatar hajar itay arpau hajar menta lada don kam surgery don kam repair yeng don kam ban pulih ki kun ki kti jongi ngin sinapi sana ngi tangi mla ban increase ya tax ngi tangi la kerdo ngi tangi la kutlat ban ka kam ro ngimla namar balik yu ka kalalong ka passion yang ni la syani ateli bang ikwa ngi kemen ru ban long kum kinong hikay ban syakri ya kari bang jai ban reu kum kinong hikay nga karpat rit batoyas nosen elam yang ni kinong hikay ad hoc ibahap ha kane ke jinjar ka ba hadu kane la kum no song ba sim ya kane ka third option ka ba ai mangi ka ba ong ba ai yang ki increment khat pra hajar ya baro ki kategori ngadu LP hadu higher but airu ya kata ka increment ka ba 100% ka ba tang 100% manusnen ngiru ngidi kinong hikay hoy nalor bang ngidi kinong hikay ngilong upa kayeng don ki balong ka kemi kayeng don ki balong single parents ki bahap kamay marway hayeng pendap ki kun kiti ngiru ki kun kiti jongi ki pang ni don ki kemi ki batamen hayeng hasem mangin pech kamram jongi
ngidon iki kuon ban pa school ngidon kajing pa snail jongi ngidon kajing ang note jongi ha kajing im kumalong lem ki wai pat ki para breu te songsan ai lem yangi song tho lem yangi wat chua ban pankut nga ong kum ne kanu ka state ndai tang ka Meghalaya ka badon ya kajing ha ka bayadai bat ki education ha kajing siu tulap om tang ka Meghalaya kam dei ka bathamai boro si perthai hi ka kaya ya kanai hi kajing ndre kawai ka je pher ka long kum ne ba kiwai ki state kiwai ki region ka perthai kila man solve ya kanai ka problem ki wat ikilat kilenti ngipat ngikut ha ka basuang baik ngate ngamla ngi te ngimla ka sarkar kamla ngi sange no hangta don kawai ka jing ong ka pareng when the going get tough that tough get going te haba ka jing ka don ngi khmi lenti ba kinong mi khmat jongi bakin long ki badaption rang kin shim ya kanai kum ka challenge kabalong maujen thut haka imlang salang kanai ka jing ya ka badai ban siu ya kinong hikay ya ka banta jong ki ka hok jong ki shim ya kanai kum ka challenge solve ya kanai manta shwa ba kanai ka MDA government kan dissolve no kan one election ka bathamai ka riba ka jai menrio ka Meghalaya baro ka way ka constituency jongi kan mau perto si jinom yaw tau shenrang uba dap men sem shenrang uba don ka men sem ri ubadon ya kaman sem kaman bakli ya ka imlang salang ubat tip ya kajing ki duk ki rangli ki raitoy kani kalong kajing repat nakaliang jongi kinong hikay at naka amnarem sarke